lang jing roi ka ba ars pa lai hispa khandai phnyo nak ba kham jam jing roi ka ba ars pa lai ei ban sai ka tho na nga ka pa ki bala ban yang snwa ban yang lang ei ban sai kong ei ban sai ka tho na nga ei ban sai ka tho na nga sa sa tang ka sam pu Jesu ei yang ka bala bashna sa sa tang ka sam pu Jesu agor long kawa Don yang abanat At Don yang abanat Sasatang kaslam puji Yesus Nakapokan yo jinsan Sasatang kaslam puji Yesus Ako dolong kawan kalong barep jing sat pop kalong barep sasatang kasnam puji Yesus an ai kunang amlashem sasatang kasnam puji Yesus ako dolong kawan Salir Mariana Gawe Yong Don Bala Sasatang Kasnam Puji
kermen bansu Pangan kermen panganso Sasatang kastam ujisu Panten yo hangakaho Sasatang kastam ujisu Agodolong kawa Basali Mariana Gawe Om Don Bala Sasatang kastam ujisu Agodolong kawa Basali Mariana Gawe Om Don Bala Sasatang kastam ujisu Ini simentalang ka chorus ka ba lai pun riu chorus ka ba lai pun riu dan bakta yang Yanga min banga dangwai don bakta yanga min banga dangwai don bakta yanga min banga dangwai dekani papelim jong utrai hallelujah yaro tugin yaro Don bakta kumyanga Don bakta kumyanga Don bakta kumyanga Don bakta yanga min banga dangkot Don bakta yanga min banga dangkot Don bakta yanga min banga dangkot Dekti papelim jong utran Hallelujah yaro Tungin yaro Don bakta kumyanga Don bakta kumyanga Don bakta kumyanga Don bakta yanga min banga dangwat Don bakta yanga min banga dangwat Don bakta yanga min banga dangwat Dekti papelim jong utran Hallelujah yaro Tungin yaro Don bakta kumyanga Don bakta kumyanga Don bakta kumyanga Don bakta yanga min banga dangwai Don bakta yanga min banga dangwai Don bakta yanga min banga dangwai Dekati papelim jong utran Hallelujah yaro Tungin yaro Don bakta kumyanga Don bakta
yang min banga dang ruan don bak ta yang min banga dang ruan don bak ta yang min banga dang ruan dei katiba penim jong utran hallelujah ya ro ungin ya ro don bakta kumyanga don bakta kumyanga don bakta kumyanga Simentalang kejing ruai ke bah lai spa cek to kini kalong kejing kerpat sesisian pat ya ki nong syarai ki balak bandan kini kamadan ki teman besan ki dekot komiti balang nang ta ki postor syakani kaliang kadiang bat kaliang kamon nak kini kejaka bangilong kejing seng kini kejaka naga benta jongpi ki kerpat rit epi so bhaban wan syakani kejaka kenang baki para bangej ki bawan syakani kejing seng kinyo ay kejaka syong kababiang kani kalong kejing kerpat naga benta jongpi ki nong syarai nang ta ki dekot jong komiti balang ki bawan syakani kejing seng napo jong presteri kublesipun Simentalang kejing ruai ke bah lai spa anju pusan lai spa anju penriu nak bakam rim ngin job nak kejing kerpat ya ki balak benyeng fen sngau pa banya simentalang bet ni ya ruai ya sumpang ya yang langkat ki balak Aku kilum jong kajing syah Sipai kristan tumi Tutur syaprang syajing yale Kat basi kadang di Saudong jong ilong syudike Laka berlut yin say Itip jinget kalong tinggal Kan jok dunia bernay Oh yin jok daka jinget Yin jok daka jinget Oh na jing jok kan burung Yin jok yang gak bernay Depan ka pening kong Nakut kilung jong kajing syai Sipai kristan tumi Tutur syaprang syajing yale Kat basi kadang ni Saudong jong ilong syudike Laka berlut yin say Nitip jinget kalong tingkong Kan jok berja bernay Oh yin jok taka jinget Yin jok taka jinget Oh na jing jok kan burong Yin jok yang ka bernay Lama jong ilong ka jinget Yin jok ilong walam Yin ya na surong ka jinget Manriu kut berkata Kajinget kum lianang kami Napa jingwen parong Kajinget jing yang nilajang Dong siku ya parong Ungin jok na kajinget Yin jok na kajinget Oh na jing jok pang burang Yin jok ya ka bernay Kaca bapay nong syun ishem Ajig riam isher kay Syang sukin ay siya prang gintun Yin tinggi nong syun ay Yin kong tumya ka jing bendim Kan po na jing shisha Kapag payot kan sa kinyo Nang yot so jing sawa Yin job na ka jingen Yin job na ka jingen Oh na jing job kan Yin job na ka bernay Kita ba job ya kilong syud Dan ko pali on ay Abeng hakpat jong ki angel Kerteng jong ki pasyay Inanot ilong ka jing syay Konon ay
sipai kajing Agak tengku jisu Oh yen job tak kajing Yen job tak kajing Oh the jing job dan kurang Yen job tak kaper Oh yen job tak kajing Yen job tak kajing Oh the jing job dan kurang Yen job tak kaper Nyarwai stang kuwi jing rwai ka jing rwai ka balai spa khandai puar us ngopla Ta sahisin kerpat Yaki parane shirai Visobhai ke banwani ke banchong Syakini ke jaka Syakadyang bat syakamon ke jonga Ilapan krek na ke bentah jong pi Kenang ba ki parabengej Kini yo jaka penisyong Kerpat iki Osha seru kumjo Idon hang tu nyubadan Sobha banyarap lem Banwani lam mikidi Parano shirai ke jingi bikini syong syakini ke jaka Belapan krek Kublai sibon jing rwai ka balai spa khandai puar us ngopla nyarwai lang kini jing rwai ka so jong ka jing duai Marway ngayeng da jing leng lo yu ji su nong na sa re Malaysia
kumjong uhi murayaki hakading ka marway halum ka bari oh snow pala oh snow pala kaliay lo jing huay chong na oh snow pala oh snow pala jing ito ben im yang na wanda boy ibat uhapuram mat kabriu jong u ngani sing ten jiu nong yang akan lo yai raya roman kasih oh snow pala oh snow pala kaliay lo jing ruay chong na oh snow pala oh snow pala jing ito penim yang na oh snow pala oh snow pala kanyay long jing ruay chong na oh snow pala oh snow pala jing ito penim yang na Lim terku am tak puram jemu amin Hakajing beteng ya kajing syakri jongi ya ublay. Nakabenta Commission and Evangelism Committee jong kalat mkrak Presbytery. Hakajing etrailang bat ka Billy Graham Evangelistic Association. Ngayeng hakani kapor kum chairman ban beteng ban pediang sngobha yapi upat lang balasius pa jong utray. Nado kinong syarai ki baiet baro ki balak banyadon lang. Ki para bangit bait na do ki long kpa ki long kami ki khon samla ki hep ki berit baro ki khon ki jong ublay po ka syatri jong ka presbytery ni pediang ru ya phi ki wei pat ki parlok ki parajor ki bala ya ka banwan banyadon bentalang hakane ka jing syakri tin blay ka bakordor ka jing don jong phi ka long ka jing kerku ban nginget scam ru ba ublay unang the susu ya ki jingkar khu jong u hakani ka jingeseng haka bangidon ban mani ya ublay sa sisiin hakani kesngi barok kowe kalong ka jingkemen bangila ban pediang ru ya usyakri jong utrai iba la ya ka banyadon rengkat bat ngi hakani ka por baditai long i Reverend L Nongrod pastor ngi pediang ya phi da ka jingkemen bat ka jing i pastor ilong pastor iba kmi ya ka district umnyu tamar jong ka sora presbytery hendrai kum bakalong mentai long ru executive secretary jong ka KJP Synod sepngi kajing don jong i kalong kajing kemen bat kajing kerku ban nginget ba ublein penan kam ya i sa sisien nam takaburam kajong utray hakani kajing eseng. It is a joy and privilege to welcome the Livingstones quartets along with a better half. It's good to see you all again, and we hope that God will bless you as you minister the Lord through songs this morning. Tongin beteng no ya kajing syakri jongi da kajing ruai ka bakhat lai. Kajing ruai ka bakhat lai. Baradian jongan ni kajing ruai
iway na kitakot jong commission committee jongi i Mr. S. Karkongor i balong rang ba balang nakabalang madanating in sayalam kajing puli nagaktian jong blay bat kajing duay kajing ruay kabakat lay ablay bakraw baplae habarok par bamelale ti yaki kam jong mi ablay kam pelalong kajing ay mami ko blay tang marwayhi medjumap ay kipop jongi kajing ruay kabakat lay. The Bible readings this morning is taken from 2 Corinthians chapter 4, verse 5 and 6, Ephesians 2:8, Rome 12:2, Acts 2:40, 2 Corinthians 5:17, and 1 John 5:11 and 12. Kintin ki baong kumne. Namar ngam yalap yalade henrayau Chris Jesus. Kom utrai ken. Henry yalade hi ki shakri jongpi. Naga benta u Jesus. Naba ublay ubala hukum. Yaka jingshai. Ban shai no naka bedum. Ula penshai. Haki do no jongi. Knang yaka ban penshai yaka jingtep. Ka burom ublay hakmat u Jesus Christ. Namar da ka jing ai la pen im yafi. Da ka jingai ken. Kataru om na fihi. Kalong ka jing ai ublay. But to what pensiriam ringkat yalade bat kani ka perthai enrai to pen kaladur no yalade ken. Da ka jing penthmai ka jingmut jong fi. Knang ba penyo tip ka ba kumno kalong ka mon ka jong ublay. Ka ba bha bat ka ba penso ba bat ka ba janai de. Da ki shibon ki weipat ki tien ula pen i. Bat ula kintu udaong to pen emya lade. Nakane kapateng menreu bakin riang. Kumtala daw ru udon hau kres onlong ujing thao batmai. Ki ei barem kila dono hakmi ki ei baro kila jalong ki batmai. Te kane kalong ka jingpla ba ublay ula ai hangi ka jing im bom jukot ba kane ka jing im kalong ha ukon jong u utaw badon ukon udon kata ka jing im te utaw bom don ukon ublay
umdan kata ke jing em. Let us go to God in prayer. Kukpa jengi bahab neng ay ngoe ko kenrat be namar ka jingker ku ka jomai ka presbytery limba ka mission and evangelism committee. Bat ka BGEA ko kenrat be ki balayo ban pendap ya ka hukum ka jong Jesus Christ ka baw ay ka jing em ka jongi ke lait ka pertai ban penbenai ka kubo ka jing penemai ban ya lap ya ka hima ka jong ka neng. Kamda man ayo Jesus Christ haki way pat ki mensim ka bakodo ki ba besem lai ho yo. Ngi ay ngoe ko kenrat be ya ka ba me pesai boy la jong Shakri ko kenal be, yakman Shakri ma atrabi, lingba ka mission and evangelism committee, bagi nyo ayuban pa si bon atrabi kita Shakri cuma, saki weipat kita karu, ban ralem ya kini ka kubor jang ka jing penem, ka ba mela ay ha ka jing em ka jongi, kenal be ingai ngok 6 tahun ni upai lang ka ba mela lamru ani ka por, ban ya lum lang ka ni ka limpong, ban long ki saki ka kenal be ka jong ma, ban long ki saki ka jong Jesus Christ, but kita kinong kit things em ka kenal be, saki weipat ki mesin ka bakodor, ki badang embat ke kenjani partai ngi ai ngoro kenal be yo Shakri jongma ya ba melamang ni ko por ko kenal be ya ban sam ke ting jongma hoi ko kenal be nak bana kini ke nong roi ko kerpang ya ba memela je di ki kenal be banyak don ka lembat ni ha ni ko por kenal be ndo duai ko ni ko por kenal be i don sibon ki ke baro ki bang yuan ket ala ke jeng em ko jongi ko kenal be hapo jong ka ni ka limpong limba ke jeng sham ke jeng kendo ke jongi ko kenal be limba ke jeng sosi ke jeng kuslai ko kenal be lingba kala ke jing em ke be ket ke jing pang ke jing shitom ko kenal be hoi ba kata ke jing ele jong ke do ba ke jing sobha pertai ko kenal ngiwan ko kenal be en ko po ban lana ke limpung ko kenal be ban wat ye me atrai be kenal be no doai ke jing snai ke jong me atrai ke ban lor ke ban ben pet alor ke jing em ke jongi ke ko po kenal be na ba mi o i ke do no ke jongi mi tep ye ke do no ke jongi ko kenal be ban me kwa ban thau thumai ki kenal be ke doai e kam lam ki sti ki jing em ke jongi ke jing le ke jong bomman ke balawan atrai be wala ke jela ke ba e ke jongi ke bala tep ke jela tep bri tu blai re lawan ra de ki rong pong ki ba bon rukom ki ba bon tai ban pen sobha ko kenal be ki bri kram ba kin klet lo e me atrai oh atrai be wat ke jing sar ki kadan yo i ki sti ko kenal be kim la long kat kum kamon ko jong me kim la long kat kum ko hukum ko jong me re ke la long ki ke bro e ban pen sobha yo pai lang atrai atrai be ndo duai baka ni ke limpong ke jongi baka ni ke jelap ke jongi atrai kan long nak bentar ke mensim bokodo kan ke yok ban pa shame ko kenal be bang ada duai ko kenal be to pen kentangi ke ni ke Shakri ke jongi pen kentang nak bor ke jong me atrai be baki ke baro ke binyo ban snow ke ni ko po kan da kta ko kenal be ya ke ben don ke ni ke limpong baski wei pat kamdam nak kamda kita ke ban pat shimlai tho yo Jesus Christ ko kenal be bakin tip atrai be baka jing sobha jong ko perthai baka jing terwa ke jong ka kot aka perthai ko kenal be henry kata ka jing ai ke joma ka long nam ta ke jing em jongi sakata ka bam jukut ko kenal be ai baki mensing ko do trai be kin trang ban yo kata ka jing kemen ka balong ka trai be ka bam jukut bat ka bam jukut trai be ke ka long ka por ka jong ma shem ne ka trai be bat kur kui ke Shakri jongi ha ni si baro ko we ha ka reng ka jong Jesus duai amen. Toh kini kepor ngilapoi syakawai pat ka benta pat kata kalong ngin Shakri no yo blai da ki jing ai ki jongi ngin lum no ye ki jing ai ngu badadien baladap lum ye ki jing ai ngu ngan ngobha ban karpat ya wei ne ki ex moderator jong ka presbytery teman besan bias karpteng bain ngobha ban sadwai pen gentang ye ki jing ai ngu. Now as offerings are being collected once again it is time for us to hear the Living Stones quartet as they minister the word of God through songs. So may I call the Living Stone Quartet to present the songs. Check. Check.
Praise the Lord, dear church, dear brothers and sisters. It's such a wonderful thing to come together and worship the Lord. One of the central themes of the scripture that we see when it talks about God is the uniqueness of the God of the Bible. Bible repeatedly says, there is none like our God. He is clothed in majesty with the splendor of a king. There is none holy like our God. There is none righteous like our God. There is no redeemer like our God. There is none who loves us like our God. Let's worship this holy God this morning. The splendor of a king, clothed in majesty, let all the earth rejoice, all the earth rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide, trembles at his voice, and trembles at his voice. How great is our God! Sing with me, how great is our God! And all will see how great is our God! To age he stands, and time is in his hands, beginning and the end, beginning and the end. The Godhead three in one, Father, Spirit, Son, the Lion and the Lamb. Yes, there is none like our God. There is none holy like our God.
but He's also a God who is deeply involved in the day-to-day life of His children. And that's why we have 10,000 reasons to bless His holy name, to thank Him every day. His grace is new every morning. His mercies never ceases. Let's continue to worship this God. Please sing along as we know all these songs. Let's together worship this. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship His holy name. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship His holy name. You're rich in love and you're slow to anger. Your name is great and your heart is kind. For all your goodness I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship His holy name. And on that day when my strength is failing, the end draws near and my time has come, still my soul will sing your praise unending. 10,000 years and then forevermore. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship His holy name. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship His holy name. Lord, I worship your holy name. Lord, I worship your holy name. This God of the Bible, this God who is so unique, has called us as a band of soldiers. As a band of soldiers
to serve Him for His glory, for our joy in Him. Band of soldiers bought by the blood of Jesus Christ. That's our identity. And it's so encouraging for us coming from down south to see such a large number of people, irrespective of the sun, ready to come together, worship the Lord, listen to the word of the Lord. Because we are all a band of Christian soldiers bought by the blood of Jesus Christ. Praise God. We're a band of Christian soldiers fighting Satan every day. We're standing up for Jesus while we're kneeling down to pray. If His precious blood has cleansed you and washed away your sins, that makes you a member of the blood-washed band. Praise God, I'm a member of the blood-washed band. I've been washed in the soul-cleansing blood of the Lamb. I was bound by chains of sin till one day the Master came and made me a member of the blood-washed band. All children are advancing, marching till we reach that goal. For the battle's almost over, we'll soon be going home. I can hear the sound of angels as the saints go marching in, singing praises to the captain of the blood-washed band. Praise God, I'm a member of the blood-washed band. I've been washed in the soul-cleansing blood of the Lamb. I was bound by chains of sin till one day the Master came and made me a member of the blood-washed band. Praise God, I'm a member of the blood-washed band. I've been washed in the soul-cleansing blood of the Lamb. I was bound by chains of sin till one day the Master came and made me a member of the blood-washed band. Blood-washed band. Amen. Dengan pendam ke jing duai. Ku kpa jongi ubah beneng. Ngi ai ngu ye me ku trai na mari kini kapor. Ya kaba memang long ringkat lem bat kalaj krak presbytery. Hai kaba ngilala ban penlong ya kani ke festival office. Ban yalap ban pen benai ka kubor jong ke jing pen MA ke jong me. Ngi ai ngu ye me ku trai ba kodor. Namar kani ka step ya kaba me malakot. Bari kaba malapna yo patlang jome katne ban pendap ya kani ka madan. Hai ka bangila kutrai ba kodor ban syakri ban pendon buram ke kerteng jome. Bat bangit yo ru ban syakskor ya ka kubor na ka ktin jome. Hoi trying ada duai menisne ban kerku ya kani ka por jong kading syakri barok. Ban nyaingu ya me namar kani ka por ya ka ba malapna ru yang ikum ki bangit. Ki khon ki jong me ban ya walam ru ya kini ki jing ai na ka benta ka kam ke jong me ngada duai ku trai tu kerku ya kini ke benta barok ka bangila ai
kan long try kabangin ang laban pin kraw ya ka buram ba ka kerteng ka bakhoj ka jome hoj trying idu airu memen kerku ya ki ti baro ki balano hagani ka por ba menang ai yang i ku try baro ki bala shimbenta hagani ka jing ai bangin ang la ku try ban yo ya ka jing ko jing khia men pli ka lat ka lenti bangin ang la ban yo ka kam ka jam ka babiang babit bat bangin la roban ai khambun bat khampa shu nakabenta ka buram ber ka kam jome idwai ru ku try ba kodona wande gini ka por sakendiat por ngin yo snau ka khupor jang ka jingelap no shikri jome ada dwai ku try tu kerku yelo jang shikri bamen ayu ku try ya ka jing kerku jome da ka bamen pa ya ka por men sem ba khu jome ku try baki ke baro ki khupor ka bon pen yo snau ha pedeng jingi lang baro kan long try ba kodor ka khupor jang ka jing kerku nakabenta jang i wei pai wei baro Long kat try gani ka sngihi barak away ngin yo ban pendap ya gani ka jinga seng yalap ngi duai ku try men kerku men don ringkat ha ka jinga seng ka babut pat kum ju ka jinga seng ka sibet jan met ai biki ke barak ku try ba kodor kan long ka jing kerku jame pat ka jing pen kot ya gani ka jinga seng festival office kan long si sha try ka jinga seng yalap ka ba job Naga mendaga buram baga kerteng jome. Ngi shania ngi IT ngi dwai ngi kerpat kini baro. Haga kerteng ka ba ember ka ba donbor jome ko try Jesu. Amen. Toh kani kapor ngin syaskor no swaya ki jing penbena ki badan kam ingkong nakaliang jong ka presbytery bat ban buat nakaliang jong ka balang. Reverend Chairman, kini long jipe bena nakaliang jong commission and evangelism committee jong ka Lime Kra Presbytery. Agni ke jing sengelap agni ke step ke pemerintah. Insiyo so ya ke jengelap ya ke khobor ke jipe ni mai ke jong play nai pastor Reverend L Nongrod. Kajin saya lab kabubud ka Festival of Peace kalong hak por Shivji Steng. Hadu ka por Shivji Steng anu kajing ruai penrem siam hapo kajing lam jong ka kwaya jong ka balang lai mukra. Haka por Shivji Steng sedang kajing seng lam. Ban aku tu kajing seng ban penyaj Sherman da moderator jong ka lai mukra Presbytery jongi Reverend GS Umbi. Ban polis dang bat duai da propostor wan bahawar o indio ban lumlu jing aigu kabrang kum kawai nak lad ke jing kershan ya ka commission ka bangidon kum ka Lime Kra Presbytery la kalong hau put sab jo ka Presbytery bat ka jela gospel lingba jo ka missionary ia jongi ka bangidon patrai hang tia ka jela West Bengal o ban kal badang lu me ke jing aigu indio snoi ke jing ruai ka kerpang na the Livingstone Quartet. But agri jing seng loyal long Reverend Dr. R.R. Conville. But agri jing seng ke jelap kan long Christian paring Henry kum ka Mission and Evangelism Committee jong ka Presbytery lapen bedu bangin sapen kelak tien ye ke jelap ke jong I syaka Christian kasi. But ka jelap ka jing seng jelap ka khadu kan long le shivit janmiat akapor Sunsteng. But aku tu ke jing seng bi doyala belong Reverend Dr. R.R. Conville. Reverend Sherman tu kita cepet benar kalian juga Mission and Evangelism Committee juga Lime Kra Presbytery. Pastor Chairman penyai kini ke jing seng. Kini kilong ki jingpen bena bat ki jingpen bej nakaliang jong kapalang syuaban ai kini ki jingpen bena idan ini iwe jing kerpan iki try jong kini ki arteli ki kali ML05D 9816 but ML05W 8192 sobhawan penkerja ikini ki kali kedan ke jingwet ML05D kendai pra kan rio but ML05W pra iwe kendai R sobhawan penkerja ikali
Ki para pengai bien kini kelong kejing penbenar nak kaliang jong kepalang. Hadin balawai kini kejing eseng. Kum kebalang ngilapan kre ya kejing bam sengi. Bat kasyas sengi nak kamta jok pilang baro kibayawan kini kejing eseng. Kejing kerpan namar kata kalong ba ndalawai kini kejing eseng. Sengobhai kaban yasa kumtu hi ha ka jeka syong ke jong pi ki volunteers jong kebalang kin sawan ya kaban penpoi yakin ki jing bam sngi bat ke syasngi ha ka jeka syong ke jong pi kerpat yakin ki aushers kam tam ki aushers ki badang ya samla pin sengobha naki blok ke jong pi ban yawan shani shedin ban ya rap lang ban sam ya kini kicing bam sengi rengkat wat ki volunteers pi ki aushers pin songop hai ka ban concentrate hala ki jong ki blok ha ka por ko pi sam ya kicing bam bat ki sha kapalang kelapan kre ru ya ka medical care unit kedan cheni sha din jong kani ke pandal kidan ki doktor jong ke balang ke ba dan hang tu ladi pidan kami ke jeng rap pilai ke banwan cheni shidin ke medical care unit ke bingilapan kre ka di lada pidan kam pila ban yo na shete shidin jong kani ke madan kedan ka di ke bingilabu na kapanta ke jing don kam ke jong pi na oi kum ju ru yi ki toilets ke dan situ sidin jong kamadan lada pi dan kam kerpa di pi ki para ngi bi e be pin sngom ha ya kaban da ye pej bha dalawai ke jing seng ya ki tiar kitar ke jong pi khnang ba kanembu jing e ya kabalang sai si seni pidyang so bha ye pi Syaka je seng ke ba asen ru bat ke jingker pat sai si sen pat kalong ye pi kinong syarai ki bai dan ki bai wan bat ki bandang wan syaka je seng nakani ke presbytery le sila dadan ki wei pat ki presbytery ru sngop hai ke ban syong shenish sya kaliang kadiang bat kaman ke jonga ki jaka ke bangi la pen kre nak ta jong pi khnang ba ki para bangai Baik ba kin yo jaka ban syong ha gitu ki jaka ki bang lapan kret na mata jongke to kumno la da yo pidan kam ya ki toilet nalor kini ke bang lebu hamadan pila ya ke ban pidan kam ru kita ki toilet ki bedan sitai school bat kum juru hang tai ha yang mani ko bless bon Kapor kaladai ya kabangin sngap no ya kaktian ka em bat ka badon bor ka jong blai leng bau syakri jong u Reverend L Nongrod bat namar bangan sa IT no ru ya kapor ka basa ha ka jing peniat ka jong i pastor ngidwai ba ublay un kurku ya pi ha ka ni ka jing seng bat ngidwai ba ublay un kurku ru ya pi ha ka jing syakri jong pi ha ka jing peniat ki kam jo ka sinot bat ha ki wei bat ki bentaru ha ka jing elap ya ka gospel kumju bat hang no ba ma pi don nam ta ka buram ka jong kenrat ublay un yai kurku ya pi ngini so lang ha gajing ruai ka basis pa arpo nyau bada dien katai pastor in sasim ya ka benta jong i hadu ka papenkot ya gajing seng gajing ruai ka basis pa arpo nyau kumensim gajing pentmai ahyar da ka bor bakraw penduru ka boj usoitan gajing sniu nang itulam ya ka air beneng atrai to pa ya kinong pop ban penim ai ngin sngo ka ktien ka jong me isnai kenrat angin em sispa arpunyo kejengruai
I pastor bapenya jangan ni kejing seng. Hakan ni ke step ko menta. Ki nongkit kam jong ka mission and evangelism committee. Jong ka presbytery. Ki pastor apa jong ka presbytery. Ki teman besan. Ki balong ki kepa haki balang beper apa kalaj kra presbytery bat kumjuru ki bawan na ki wei ru ki presbytery bat ki sinat bat ya philang baro upai lang jong ublai ki badon hakni ki jaka bat kumjuru ki badon ki wei ki jaka bat lese ki badon chala ki jong ki yeng ki sem ki jong phi ngai kublai I je philang baro haka kerteng ke baim ba ke badon bor ka jong utrai bau nong penim ba I jongi u Yesus Kristus ngawan ra ru ya ke jeng ai kublai ke bakarpang naka office jong ka khasi jantia presbyterian synod semngi ka jongi bo blame do kerkhu ye phi ka presbytery ka laim kra presbytery unda kerkhu ya ki district ki balang ki bahapo jongka bat ya ki parabangai be baro bagi nangla ya kaban ya seprang ya kaban syukri ya blai ngalabu ke jeng duai ho blai ngong atrai ke kabangang adei ya kaban keren hakani ke jeng iseng bat hagi jeng duai ki babon sien jonga ngala persyang ru ban plit ya ke tin ke jong blai bat ngam tip balai blai pen phai nga syakani ke benta jong ke tin ke jong blai bat da kamen sim ke bas ngaurit ko ki para bangai be bahara hakani ke step kani ke bentah jong ke tin ke jong blai ka don ai ya ka ban keren yang bat yang hilang ha kani ke step bat tungin penrit ya le dia khmat jong blai udon ha kani ke jaka banam slam ke khubor na ke tin ke jong blai ka bangila ban syam na ke kitab ke baar ka jong Samuel kalenong ka bakhat sang ka dikhat ka bakhat sang kalenong ka bakhat sang ka dikhat ka bakhat sang ka kitab ka baar ka jong Samuel kalenong ka bakhat sang ka dikhat ka bakhat sang kaktin ka jong blai ka om kumni nabang idei ban yap no ban ngilong kum ka bala the hakhendeu yakaba omla shu ban tong pat lemni ublai sim no ya ka jing im handrai perkhat ya kalat bauta ubala be no un omlong ubala kentaj no na bat ka khubar pedeng hagani ke jingilap kalong ya ka ka bala the hakhendau ublai udang la ban tong pat ya ka ka bala the hakhendau ublai udang la ban tong pat tungin dia doai ablai ngiwan ya ke bandam rit hakmat jong me hagani gesta rengkat badu pai lang balasius pa jong me ku kenran hakani kejaka mebet ban penyang yau syukri jong me ku trai u syukri berit
Handai ngapen ko ngu yalade hakaman bakho jong me abalai be hangno ba me ma pha yok shakri jong me leng ba ka jing khat jong ki babon me ju ya no hashwa jong shakri jong me ban ka ju ngau ya ka bor jong me abalai ai ngan ngau ya ka bor jong me ha gani ka jakaru kanrat ai ngin ngau ya ka jing don jong me ha pedang jong i ha gani ka jing sang ngaduai ablai be ya lai lo dalau jong men sim ba ko jong me ha pedang jong i ha gani ka bor ngaduai ru isnai jisu ba kodar Badau men sembah ko jong me keren pen shailem ya kani ko kubar ko kanra. Bat pen kendu ya ki brew ablai. Bakin wan ha kejat jong keding pna jong me. Ngaduai ru isnai ablai bi ban pelit lem no. Ya ki skor bakin jamin sim jong i. Bangin yos ngau ya ke sur i jong me ha kani ko step ablai. Kabakeren yang i wei pai wei ko kenrat be bangin yang kaliang jong me ko jisu bakadar bada bangin yos ngau ya ka sur jong me ko trai ngin ampen ya laki jong ki do anu jong i han rangin pai syama kenran antrai jisu bakadar ngai ti ya lade sa sisien pan Pendon kami yalau jong syukri berit jong me akan ke step ablai. Melong ablai jong melong ablai jong i. Keren ablai daladihi. Nabakini bahro ang ipan. Haka kerteng utrai ba unong penimba i jong i Yesus Kristus. Amen. Yaka kabalathe hakendeu ublei udangla bantong pan ki para bangai be kalong ka jingsi sya ba lada yaka onthe no hakendeu lani yaka kabalathe hakendeu Lani kabala hoj hakendau omla syu da leiru daki briu bantong pan mela syu namar basisin bala the hakendau ka khendau ka kejit stet ka khendau ka kejit stet bat ka donru ya ka bor bantan no wut ya ka Baka kan ngam no siapa jong ke kendau bat karengat stet kata-kata onomla bantong pat ya ka kabalat he hakendau para bangai be kani ka benta jong ke tin ke jong oblai ka ya thu yangi ya ka jing penhiar keput ka jong Absalom ubadeu khon jong sim David yalau jong men jong yalau jong men jong bakerteng Amon uni Amon laong ba ulat hombor yakapara ka jong Absalom kapara ka jong Absalom kabakerteng katamar haka jing sisya Amon ulong sipara bau Absalom tang baya per kikmi kabambut bau ne Amon udai sipara ru bat katamar hanrai mla bantip une Amon haka jing syapen soy hau soitan ulayap mat yala ka jong kapara ulat hombor ya ka
para bangai being sengau si banong bahagi ni kisngi yano on shania kibriu kibangimut bagilong kibala ban shania hanrai omlong do jing shania yalau jongu kupa do jing shania yala ki jong ki men ka perthei ka bala du jing shania balong bau amon ula tombor yala ka jong ka para jong u ka tamar ka balong ka para ka jong u Absalom badu Absalom namar ka jing ije yala ka jong ka para ula penhir keput yau amon da ka bau penlong ya ka jing khawai badu panbor nau kepa jong u David banong sya yanga ko pa bangan khot yaki men yaki para senrang jonga ngan penlong ke jing khawai bad habau kepa jong u sim David shimla lech sya kata ke jing khawai la sya yau Absalom ban penlong ya ke jing khawai ke bakar pang baru Absalom laong bau la pendi kiat ula penbuat yau ni men jong u amon bat rengkat bat ki perlok jong u ki la syo yap yau aman anda habala syo yap yau ni u aman ki men ki para ki jong Absalom ki badai ki khon ki jong sim David ki la phet yap badu Absalom hiru ula phet yap badu ula phet ri ban ri tengen badu khon jong sim kesha sim David mariatip ya kani ke jingjia ula pat dono ula bitar yau Absalom ula kuslai bad ula baberu ya ka jing syak penyam u khon ningkong jong u aman sim David hala ka jong ka donon kwa syu ban ma yau ni Absalom ubadai khon trai jong uru bat dai na kata kadau Absalom syongsa hari nongwei bat long bau Joam ubadai urang ba sipai jong usim David namar kani ke jingjia ukwa ban wanra biang yau Absalom ukwa bau Absalom unia suk biang balau jong ukpa jong Deben long bau lapa ya ka kentai ke besian ba kabana ka snong to a ban keren yau sim David ban khot pat ban sya yau Absalom ban wan pai shalaka hima ban wan pai shalaying ban yasuk balau jong ukpa kani ka kentai laong ba kala lech sisya haying jong usim David ban laong ba hakar kala keren hakar rukom ban pensngau thu yo usim ban walampat yalau jong ukun jong u Absalom ka keren da ka ba pensrim ya ka jeng sisya babaro kibriu ngidai ban yap baro ngidai ban yap bat bamangi baro ngilong kum ka balathe akndeu ka ba la syu ban tong pat hanreu bleu thau kala bawat ya ki bala no kin long ki bala kentaj no ka ba mut ka kutlat jongi gibriu kadai ke jeng syam la ka jong ublai ya ka ka bala the hakndeu ublai udang la bantong pat para bangai be Absalom udai ban phet yap ban ri hari nongwei kabamut bau phet jengai nalau jong ukpa phet jengai nalaying
pet jengai nak ibai jibaton upet nak jeng long kon sim upet nak ying sim udu no yak jeng suk hakamen sim u imrit men sim bat syong jenjar hari no way para pengai beij balai ngila ban keli balai u Absalom ungat hakani ke apot sepsngi balai ni u Absalom u badai u kon sim u kon jong u sim David u ba paunam u ba rius pa u sim u ba dan buram ungat hakani ke apot sngi kebaning kong kalong u Absalom ungat hakani ke apot sepsngi namar bau yoi bet tang ya kapop ke jong u Amon u yoi bet tang ya ka jeng bakla ke jong u men jong u kabamut yoi tang ya ki jeng bakla jong ki wei pat yoi tang ya kapop ke jong ki wei ngim ju yoi laning ipet yala de para bangai bayi ja ki jeng pat yeng pat sem ki jor bha kini ki sngi namar ba yoi tang ya ka jeng bakla jong ki wei pat u kpa ka yeng u yoi tang ya ka jeng bakla jong ka kemi ha ka yeng ka kemi ha ka yeng ka yoi tang ya ka jeng bakla ki jong u kpa ha ka yeng ki dekat jong ka yeng ki yoi ya ka jeng bakla jong ki wei pat ki dekat na ka jo ka yeng ki mi ki jeng ya pat yeng pat sem ha ki ni ki sngi para bangai bayi ki jia ki thma ki jia ki jeng ya snam ki mi ki jeng ya shon namar ba yoi tang ya ki pop jong ki wei pat para bangai bayi ja hala ki jong ki yeng ki sem kham tam ki don ki briu ki baong ba to yashun bat ki wei pat kam da lei henrai la da yashun si yeng si sem kata kadai ke ba si bun ngakan mau ngadon ki perlok ki ba ngiji i ba bat namar bakila adai ki long kemi nga shai khot yaki mai he mai du bat kita ki arngut si para ki baya i ba bat haba ngayat lenti ngajurung haying jong ki kadon kepor ka bangarung saying jong ka maidu daladep di sya ladep penlong jing duai itai maidu isi ong yase pastor ngile irung haying jong i mai he bat ndaladang arung ningkong haying jong ka mai he imei he eru ijule akumta itai kong he hasinong gise yakot ikong he ikong du bat hakawai kesngi nga layaj denti biang na kasnong jongki ngalarung haying jong kata ka mai he ka kong he bat ndala dep di sya ndala dep penlong jing duai ngalengo bakata ka mai he lani kata ka kong he ka khlam ong yanga ya le irung sahing jong kadu bat ngala ong hi ngala terwahi ngong ko kong he ko mai he ya se ngin ya le irung haying jong kadu kata ka mai he kensan ka pek ki khmat ki ba he ba bat ngampat ju yo i ya ka jeng he pelau khmat jong i mai he hakitu ki por baro tang ha ka takasngi ipek pen he ki khmat ki ba ima yanga bat iong ru ya kini ki kentin ki bangam sngaula pediang iong pastor haying kadu
dayap ru ngamrung syuk. Dayap ru ngamrung syuk. Para pengai baik, kijeng ya pajeng pajsem, kijeng ya shon si yeng si sem si para dai namar bayoi tang ya kijeng bakla jong ki weipat. Ngem yet yelade, ngem yoi yelade. Kabaar u Absalom ungan hakanika apot sepsngi namar bau pensan yelade. Laum pensan da kaktin hanrai kajing snau ka bahapo jong kajing snau ka bahapo jong snau ksan yalade snau hok yalade snau riu khoj yalade kalong ka bama ko ki para bangai beik baladangi snau ksan yalade kalong ka pama baladangis ngau riu khoj yalade wei usamla ukeli yanga uang pilayo jeng penim kat bangadang yang ban ap kali bangan le jalap hagawai gisnong ai kendu yok tau samla badu keli direct yang ngam itu yok tau samla mau teu itu nem itu yang ngam tip ukeli yang hang ta habayeng hasurok uang pilayo jeng penim ngong ke jeng penim ayu ula batai yang ban ngong ko samla pej yo pilej dujok Peterwa ya kajing penaim kum baterwa johur hayau yet yalade ningkong yo bangis ngau riu khoj kajing ngau hok tungin yet yo bakan yalam penban yalade syaka jeng jot ublay ukren hagani ke setiap lok bai yang ngahabat yang ibang tungin yet yalade bat banwan kejap jong kading pena kajong utrai dakaba penrit kok yalade bat ong atrai ngawan hakmat jong me ngan sapli pi kalan hagani ke step ba pi pin yo ban wana kejat jong kading pena ke jong trai jisu wat ngau hok wat pen ksan yalade ong atrai ngalong nong pot ngawan hakejat jong me u Absalom ungat hakani ka apot sepsni ka balai kalong namar ba usim rai kerki ko ki para bangai be bat ki para lok kajeng sim rai kerki yakino kino ki kam lane yala ka jong ka jengem ka don ka jengma jeng sim rai kerki wei usamla u yathu yang wong pastor sisin ngalangat haka jenglong kulmar jengmut uklem yathu yang ki daw balay ungat haka taka jeng kulmar jengmut ten ray wong haka taka jenglong kulmar jengmut jonga ngalasim yakarai baka taka rai kalong ban penyap no yalade gini gisngi kibangi im hagani gari kasi ba i jongi kabangem juyos ngau hakipor kiba kham khna amangi mju kham yos ngau bakin don kibriu kiba penyap hi yalade hanrai menta kilajia
balong bau neu samla long bahak kata ke jeng long kulmar jeng mon ngalai sim ya karai kerki bat kata karai kerki ikalong ban pen yap no yalade wa ngami na yek ngami na yeng da ka ba pej bha yo i mei pa bat ki para jonga ki prasnong ki pratau wa ngami ngarung ha kata ka klau ka ba hajan sinong ban ong ha kata ka klau ong nga yo wei jermi bejerong bha jermi ubaklan bha bejerong baru wa ngatan yo tau jermi nga kiu hajerong wei mau dengan kiu hajerong tau mau ka wei ka tedu jong tau jermi wa ngate hau tenat dieng badon hajerong tau mau tenat dieng ru baklan ngate khak nau tau tenat dieng nang tau wei tedu upat ngate nang nena rendang yalade ban ngamut ban pasi no yalade balaong bahajrong jong tau mau ngayam ngong ko perthai sngi balai ngalong kumne nang ta laong bau pan ma nalai jong imei pa khlam yo sngo ki kimi ki pa ukren wei briu hajrong tau mau uang ko mei ko pa bai pila kha yang pila pensan yang pila besar yang handai ngadai ukun tam sneng ma mei pa uang ka jing im jonga ka jing im ka bom tho anusip ban im slem uang bat uang ngan lek no nang tau sneng ya ki para jong udon sangut ki para usneng wei beriu na jerong umau uang ko hep bai wat nem ya but ya kane ka jengle ka jong iba to ya kongu ya imei pa to ya im tip sngi to ya trei sitam to ya im suk im san ukur khu ukur do ya lagi jong ki para jong u na jerong utau mau wei beriu nang tau bye bye ya ka perthei Wang syong suk ma pha ka perthei jenjar ngan lek no bat u rengkang thiau nau tau mau sepa u ha pelup peding hamadan u klet theo jerong au tau jermi ha peding hamadan bat hang tau kendit beriu wang wow ka baniap u mare bak seyeng merek bak siyeng para pengai being kirai kerki bon sin ki pen mensau usal u absalam usim ya kani kirai kerki ban penhiar keput ya lau jong men han rayung ngat ya lade hakabau lade ban pet yap na laga jong hima ula dei ban pet yap na laga jong gari ula dei ban pet yap na laga jong ka ying ula dei ban mino na ka ying ka jong u pa jong u ula haban i no ya lagi jong ki ba i ki ba thon ban sa hari nong wei para pengai ba i long bau neu absalam onda haba ula don hang ta hari nong wei ngamudur ya ka jeng kuslai ya ka jeng jenjar ya ka jeng babi kaba uladei ya ka ban man ulama ya ka jeng babi usngau tu bauladon hakakutlat kaba om don manu syu bandang la ban pelaj yo ya ka kabelathe hakendeu om don manu bala bantong Henry day tangu blay lok bai day tangu blay ublay utau ya kala bawat ya ki bala beno kinam long ki bala kentaj no para bangai bai kani ke jing thaulan ke jong ublay ka theo ya ka jing i jong u ka theo ya ka jing krau jong ka jing map ka jong u blai
Lajot larem, lalong kumno ru, kabamangi kibriu ngimla syu, henrei haublei, ki ei baro, kilong kibala. Yaka kabala the haken deu, ublei udang laban tong ko ki para bangai bayi. Ladang ipai nagagtien ka jong ublei, kabaya thu yangi, syapang ka kentei, kabahabalalap yaka, baka klim ka kentei ka baklim long ba kilawan tan kibriu hakmat jong Jisu lawan ra ya ka kentei bat kini kinong mudui kiong ngilalap markmat ya kani ka kentei baka klim bat kat kum ki ain ki jong Moses dai ban len temau Dai ban penyapno ya ka lentem mau karupam ka jong kijiu namar bakibot ya ka an ka jong Moses lada lalap bakilale ya ka pop klim bat khamtam habalabiang ki sakhi satar dai ban lentem mau kita kibriu kiong ngilayoi markmat ya kani kibriu baka klim badai ban lentem mau katkum kaan ke jong Moses me pat me ong kumno yau Yesus Kristus kikli yau Yesus me pat me ong kumno konong ikai me pat me ong kumno Yesus ondah baula dem balong baula tho haka kandau ulaong ya kita kibriu manu na pedeng jong pi ubak lempop kibak lempop tukin sim yau mau tukin sim maki ningkong ban lentem ya kan kibriu balaong babaro kita kibriu namar bakis ngau thu ya ladi baki long kibadon ru ya kipop bagi jeng bekelah long baki labret no ya lau mau umau bat kilap het no nang ta Jisu ong ya kata ke kentei ke bekelim wag ngaru ngam penrem ya pa ngam penrem ya pa ong Jisu bad ong ya katu kelah ke bemut no lech nang ni wat le pop shu para bangai bayi ublei jongi lajot larem langilong kumnu ru uang ngam penrem yapi uang ngam penrem blei uang nud ukwa yangi bangin kela ke bamut lok bayi kakentei kebeladai ban yapno kabam don dakalat beriu ban pelajim ya kenika kentai ke bekelim hanrai hau Jisu hau belai wang ngam penrem ya pa kela ke bamut wat le pop shu nang tau dakat halor kading pna hablas din yau halor kading pna rengkat bad weipat uparadakan nang ta rengkat bad Jisu halorulum kalberi uneu dakan ulayo iya lade kumaulam bad uang mga tengadei hok bansya hakadi kading pana ngalale sibon ki jeng bakla ngalale sibon ki pop hakajeng im bad uang kadei hok yanga bansya sitam nang tau ngau thoro bau Jisu ulang ubapla ulang ukun ujong ublay bad upai siau Jisu ong ken mau lem yanga andam me poi hakai hima jong me uneu dakat syem kami tisu yaka hima ka jong ublay onda habaula dukut mensim hajerong jong kading na
Usngau tu yalade ba om don lat shu yanga ban penim. Usngau tu yalade ba om kot shu syaka jing im bom jiu kot. Handrai ukar pahat yau Jisu na jerong jong kading pna. Daka bas ngau tu yalagi jong ki pop ba jing le alain. Wang token mau lem yanga. Anda me poi haka hima jong me. Nga te ngampoi syu. Nga te ngalakut lat. Nga te ngaladai ban poi. Syaka hima jong ke jeng pen sitom. Syadu jok ding. Nretuken mau lem yang aku try. Haka hima jong me. Bat daya ketaka kliman bau Jisu ang yau tau dakat halor kading pena. Bahaka nehi kesngi. Men long lembat nga. Haka paradise. Para bangay beja. Laki beriu kilakut lat. Hanrai haka klip mat. Kabangi wan haka cat jong kading pena ka jong Jisu. Haka klip mat. Kabangi penrit yaladi hakmat jong ublay. Haka klip mat. Kabamangingi kelaga bemen. Ublay hakataka jauhi ke keliman upendamna yaki pap jongi hakataka jauh ke keliman ujisu pendamna yaki pap jongu dakat halor kading pena baruang hakani kesngi men long lembat nga haka paradise para bangay bayit ubarabas Barabas ubaladai yakaban sya halor kading pna. Ki komentari ki batay. Syapang uneu Barabas. Ka kerteng Barabas kamut ukun jong ukpa. Bat kani ka teoru. Bakani ka kerteng ka kit jengmut yau kun benriu. Kabamut eru yau kon benriu sitelup kapertai baladangi pai nagani ke jengmut Barabas kabamut bayau kon benriu sitelup kapertai ladai bansa anar pena hanrai Jisu ulasa anar pena lasya sa anar pena penbandau Jisu haka jaka jongu Barabas. Haka jaka jongu kon benriu sitelup kepertai. Lasa narp nano. Yau Jisu. Para pengait beija. Kaktin ke jongu belai kong. Baro kila lepop. Bat kila dule no ya keburam ke jongu belai. Amdan nu bohok. Amdan nu weiru. Bat ka bainong jong kepap. Kalong kajeng yam baro mangingi ladai ban yabek hadu jok ding Henry Jisu Kris ulasya na kabenta jongi para pengait bayi om don menuru bala ban pelat jengi na kabalek syadu jok ding Henry tangu blei ubalatong yangi ban penim yangi ban pelaj yangi nakadujok ding bat ban ai hangi ya kajeng im kababam jukun amdon manu bala ban pelaj yanga yangi ko ki parlok baik ko ki parabangait baik na kajeng yap trim jong kadujok ki baik ki bathoin kimla ki kemi ki pakim la wat ya lagi jong ki kon ban pelait na dujok ding ban pelait na kani kejeng yap trim jong kejeng jong kejeng yap ngakan mau dan way perlok upon yang amen step uang pastor keloy ikon jonga ila sitom ngalalej mare bat ondah bangalapoi hang taying jongu ladir kepar
ladir ke par ukodop yalai jong ikut ukodop kap yalai jong ikun hasyadem la jong uang ko kun ai no hai papa se ia ke jing pang jong pi yam pa dono uang ko kun ai ngan yap manga ha ka jaka jong pi Henry para bangai bai ngam sem la yo alat ban duai nama harimat kata ke jing poi ba ke jing yapon bat nga kala dir por ba kala dei ka por ka bai tai khlung in lai phai no selau trai bat kat bang adang bat na terpeng jong tau kepa ban pentengen yo itai khlung ila dukot mensim lak bai dang i katno dang inut ban pha wat ya la ka jong ke jing im han reng im la te om don bala lok bai ban ya bujili ya ka jing im dan bala ban pelaj langi i je langi thonye langi silur langi kwa langi angnut Henry ngimla ya kaban pelang naga jeng yap trim jong kadu jong daka bor beriu jong ngimla aku kilak bayi Henry ublay uang ngadang la bantong dei daka jeng syayap ke jong Yesus Kristus salor ka ding pna lapenim yang ilak bayi lak bayi kan ke setiap wat pen lagi jong ki do jong pi Jisu ang ai la ka jong ke ching em ayu pin ai yang Jisu lap im yang yangi na ka jing yap trim jong ka du jok padu kwa bantong yangi ha ka ni ke setiap ru wang ayu i pi kum ba pilang ka jing em jong pi kum tu kum ba pi em bawang akwa bantong ya pi hagan ni kestap apa pinwan sa kejap jong keding pena ka jong Jisu ngan saj no ya ki pop jong pi laki pop ki sau han ken li kat kayor laki sau beryong ru ken li kumus nyu lang berat Jisu jongi uang ngakwa bantong ya pi hagan ni kestap tungin sya ne em Hakik sangti ki badan bor ki jong ublay baun tong yangi hakan ni step para lok bai bat ki pramen sim ki ba koridor ublay utong yangi lok bai langi langam hakino kino ki pap basir kai ublay hakan ni step uang aku hak bantong yapi la ngidon hapedang ki jeng puslai jong ke jeng em ublai ula bantong ya pi utong no yangi nagi jeng puslai jongi utong ya ki jeng pang jongi lak bai laki krau kanu laki du jeng kermen kanu walah temir jong ke jeng yam ublai uang aku bantong no ya ki jeng pang jong pi ha kana ka step ublay wang aku bantong no ya ki jeng jong pi ha ka jeng em ko ki kun sam lagi ki jeng ki ba pi ya kendo ki jeng em wat sya ba ki wei ki ba kenja perthai ki jeng ngau bha jong ka perthai kin tong ya ka jeng em jong pi ublay terwa ha kana ka step ko mentada ka jeng i jong uang aku bantong no ya ki jeng jong pi ublay uang aku bantong no ya ki jeng kutlat jong pi bara para mensim ki bakordor bat ki para bangai bai kani kalong ka step ka bau blay uang aku bantong ya pi uang ai jepi ngaku ban ma ya ki pap jong pi ngaku ban saj ya pi
dagas nam ke bakar dar jong wang wat pen ya lagi jong gi da nuat jong pi wat ngau san ya la de wat ngau hok ya la de wat pe tang ya ki wei wat pe tang ya ki wei wat rai ya la ka jong ke jing im syakaban kut la syakaban jot rai ya la ka jong ke jing im haga jing ya dei bau blai kani ka long ka step ka bau blai kwa ya pi ba pin sim ya karai sim ya karai da ka ba perkhat bha sim ya karai da ka ba phai shau blai bau blai ya rap ya pi haga ni ka step bau wanga kwa bantong ya pi wan lai phai thali na ka ni ka jing sim ba thiang rai sha bau men sim jong blai sha bau blai untong ya pi hakan ke step hakan ke por da kamen sim ke bas ngaurit ko ki para bangai bai bada ka ba phai show blai ha ke jing tuai bada ka banga penrit ru yelade ngakar parit je pi lang bara ban yai sha lembat nga hakan ke step tungin ya khliap no ya ki shetri ki jongi si phang por ngin ai lat yo men sim jong blai mon yai lai lo ya pedang jongi hakan ni kejeng Yesyam ke betiang wat sya skor ya kejeng syit jong kesngi wat sya skor ya kini kejeng penwit ki badan saudong jong pi hendrai sya skor ya kesur i ke jong belai hakan ni ke step ban phai shu da ke don hot ban yang hakaliang jong u tokat ba ngilak liap ya ki setri ki jong i tungin pendam ya lagi jong ki kli ki jong i ha ki jeng tuai Duai penrit yalade, yet yalade simet ong atrai ngahang ni ngadon hakan ni kejaka, ngayos ngau ya kesur jong me, ngapendem yalade hame, berkat bangi dang pendem yalagi jong kli jongi badak bayit yalade lok bayit, hang no ba pipi don hakan ni kepor, lada don na pedang jong pi ki baong pastor duai lem na kabenta jonga. Nakabenta ki khun jonga nakabenta ki ying jonga nakabenta ki bai bethon jonga wala dadon na pedang jong pi ki bang pastor duai lem ngadon ki jeng pang ngakit ye ki jeng ngakit ye ki jeng yele jong ki jeng im ngadon sibon ki ai ki banga ya lenti hakan ki jeng im jonga ngan duai nakabenta jong pi bat ngau bahaban peni da kabara akti bat kani ke jengra akti ru kabamut banong ngahang ne ko try ngahang ne nga IT yelade amen terus ngau bahaban ni da kabara akti ngai tu ki blend kur hui pi ni panggamon ngai ki dan sibon tu ki ngai sepangga diang ki dan sibon gitu ki ublai untong ya pi lok bai jakani ke step walai pai thali na kani ke jingi siam batiang ublai wong ai jepi ngakuaban tong jepi hagan ke step wat yale percaya ke sur ke jong mensim jong blai wat yale percaya mensim jong blai lok bai wat yale percaya blai hagan ke step penrit yale de manong atrai ngawan kamat jong me ngai jeme sat yang ada ke snam ke bakor dar jong me tungin pendam hau blai ke jong tuai tungin tuai Trai ji subakadar, ngi aingu ya me keren apa deng jongi, ngi aingu ya me ru kendrat bi, ba me khat i jongi, ban me ong aku bantong, me tong ablai bi jaki babon ki priu, me tong yang i. Tong hakan ni step kendrat bi ki babon ki mensim ki bakah dar kinwan hak kejat jong keding penah jong me ngaduai ru kener lem dak keti belai jong me bat no ya gitu ki keti baro ki balara hakan ni step betin ya ki hak kejat jong keding penah jong me hak kejat bakhu jong me hi ablai bakin penrit yelade bame menyo ban saj ya kipap jangpi ji subakador kira ya ki kti namar ki don kam ya me ablai
ya rap ya ki ko penran ki dan kam ya me ngau ko trai ki jeng phat kat patri tu syukri jong me na bakini barong ipan kertang trai no pendi me i jeng Jesus Christ amen para bangai be ini bentai bakhat do ibang aplilat na kabenta jongi ya kabanwan na kejat jong kading pana ngam ju penjerong namar bakam dei ban penbor yanuru habau pios ngau ya kejeng khot ke jong blai wan no mare no lok ba ye habang iduai ha pedang kejeng kejeng yele jong kejeng em iduai ho blai ban ngi khmi lenti batang su ong amen no blai un jubab no yangi bat habau khot u blai ru ya phi lok ba ye wat pen slam jubab no kloi yo blai u blai udan ha kene kejeng iseng wat ngau ksan yelade wat ngau riu spa wat ngau biang lut wat ngau kumno rungi dai tang kibriu bau blai yo i yangi kumangilang penret hakamat jengu penret yelade u tengini yang lang ini arwai ke jeng ruai ke basan spa lai puar wat kentaj ku Jesu jam non ngamju kam repeat ye kene ke jeng ruai bat ngaplilat ye pi ba pin wan no lok ba ye ya siam bau blai wi je pi tung ini yang lang ngini ruai kene ke jeng ruai ke basan spa lai puar Jesu jong i ju kentaj dai mangi penwan ki ba kentaj yo Henry Jesu jong i ju kentaj wan no kam ya lagi jong i kejat jong i wan no labai blai udang ap ya pi hakan ni kejaka Jesu ap ya pi hakan ni kejaka ya siam badu itu ki belara ya lagi jong i kiti itu ki bakhamra ru ya lagi jong i kiti wan no sene cekman wan no mi na gitu kejaka ki ba ma bidon wat sya skor ya syaitan lo bae wan no ya siam badu blai hakan ni kejing sen wan no lo bae blai wi jepi wan kan yang Jesu mino lo bae na gitu kejaka ki ba ma bidon wat sya skor ya syaitan dekat no aga jing ya dei jong pi badu syaitan wano mare na gitu kejaka ba bidon sengap ye kesur ke jong blai sengap ye kesur i ke jong blai lok bae blai wi jepi wat pen ya lagi jong idon no jong pi lok bae Ublay udan hagin ni kasta. Wan ramli, wan jugi, wan kloy no kakak. Iwa kajing em kidang tu. Mare lapay wan may nagito kijaka kibama pipidon. Wat syashkor yaw soitan. Syashkor yaw blay hagin ni kasta. Ublay ukot jipi. Ukwaban tong yagi kon jongpi. Ukwaban tong yagi kon jongpi. Ladadan gi kon jongpi. Kibalangop hau drugs. Kibalangop haki jeng di iba penbuas. Kibalangop haki jeng leo kulmar. Jangan ikutai. Mareno. Yasyam padu belai. Belai wi jepi lapai. Dakan mensim terus ngaurit tadi jepi warna kejat jong keding Ublay ukot jepi lok bae Wat baik jang au briu Wat baik jang jenduna jong au briu Rai baik tang syau Jesu Jesu long ublay Uku aben ye syambat Avenue Shepherd Pillow Bay
Wan ngin yo ban dia duai gerbang lembat bi kini jing siam betiang. Snow kayang jong haba medang kot yakiwe Ublay jong iyong juk penbor lok bae. Aba biang agaliang ke jong umon da kamon ke balai do jong pi. Wan nak itu kidukan, wan nak itu kisurok, wan nang no. Nak apa ma pipidon, ublay uap ya pi. Hakani ke step. Ublay uap ya pi. Uku apa ni syahmat pi lok bae. ngam dan syuhane Wat pene ya lagi jong idon no jong pi. Ublay uap ya pi. Huang aku abantong no. Ya ka jengim ka bajon ka barem jong pi. Huang aku abantong no. Na ka tu ka jengim ka bajak lia jong pi. Huang aku abantong no. Na ka tu ka jengpang jong pi. Huang aku abantong no. Ya ki jeng buslai jong pi. Huang aku abantong ko lok pi. Play wang aku abantong hatungin sya nem hagani ke jingtong ke jong play mare lagi tu bijaga ke mama pipidon wan lok bae ublay ku abani syam bat pi agani ke step uku abani syam bat pi haus nem arjan riu badai usnem ri bible ki don bon ki briu ki baperta ki kenari bible ki perta ki ong ba kahima ke jong ublay kala nang yar bat kahima ke jong soitan kala nang rit namar ba ki babon ki briu ki lamino na kahima ke jong soitan bat ki don na kahima ke jong ublay u soitan u yam bat ublay kumen Hendrai tanghaus ne marjar nyau Kita baperta ki ong ba kahima ke jong ublay kala nang rit bat kahima ke jong soitan kala nang yar bat ki babon kin mino ki syet kala yo ublay ki pai biang syet kahima ke jong soitan balong bau soitan u komen ublay padu yam lak bayi jadi kalau ke step yano pin kemen yano pin yam ladang iyang hakaliang ke jong ublay kemen ladang iyang hakaliang ke jong soitan u kemen lak bayi ublay ku abni syam lagi hakani ke step Wadong bangalarang ba Wadong bangala temen Wat sya ba kajing lerany kan penkut lat ya pi hagani ke step Wat sya ba kajing lerany kin pen khang lat ya pi hagani ke step Andrai me ban ya syam badublay Kerdem no ya kibor soitan Kerdem no ya kibor jing lerany Kerdem no ya kiway pat kibor pat khang lat ya pi Ya syam bau belai. Kini kalau nggak step pakai ya syam bau belai. Tak mami kutrai. Jesus, snow ngin yarwai biang setangka dukhat ka balai ka basau bat ka khoras ngin pen slam shu ngin pen wai no ya kani ka jingiseng ublay udang sanut lok bai
Ublay usano ngini ruai na ngini kini kan lai sao bat ka kuras. Ngin penuai no ay kini kini isang. Ban nga kapat yay pastor et siam walang. Ban ruai. Ban kerku penuai. Ya kadonut snupen baklam ra ya lagi jong kiti bleu khadi je pi agni ke step wan labe wan ben ya lagi jong kiti no jong pi ya shem badu blei wi je pi kwa ba ben le phai thli na gni ke ji sha kwa ba ben le phai rengkat badu soitan reu kwa ban le phai lem bat pi kwa ban ya im bat pi kwa ban sunran ya ke jing im jong pi kwa ban shong sa habo jong pi ban la pe blai wi je pi ni ruai sangani ke kon ka bak hadu bat ka khoras blai usanu je pi lang pe wat pen sanu diau blai wat pen sanu diau blai wat le hai nang ni ki briu ki bau blai usanu ya ke jengim jong pi wan no lo pe blai wi je pi pastor et chem walang ban bu jeng duai na kemtaki ni ba IT bara ban duai ker pangru na kemtaki arteli ki jeng yeseng ki bangin sa yo ban beteng sibet bat ban kerku penuai ini duai atrai boleh belong pa sebab neng kanung idap jeng song wakrau e yami mela derkat lembat ngi hari ni ki yeseng festival of peace wangi yok ko try bi ban yalap ikerteng ga im ke badan bor ke some man pen kraw ya me ba melong play nong pen im nong suspa ujongi ai ngui me try ji su be e ba me wan ban derkat lembat ngi ni ka por na ker khu ya baro ki benta ki bangila pendep kam tam ke jing yalap ya gospel ke some ke jing pen im ke jing e ba ke some try bi e ba me khot iki ki khun ki some ki ginwan shame ba me ko try bi men yo ban ker khu ba ban pen eman suspa yaki bangi aingo emi ko try bi kat ni ngilai poi lang ha ni ko jaka bangi yo ban pen kraw ban mani penan buram ngerteng ga chome aingo emi try bi ba mela khot ru ini ki kun kirang ba ki kintei ki samla ba khep ki berit ko try ban wan ban IT mai la ga jong ga jing em shame try bi ngi duai na ko tai jong ki ai ko try bi kin mi na ga ni ji seng rengkat bi ki jing ker khu play ki chome lek ko try bi sela ki jong ki yeng ki sem ki briu ki batmai ki briu ki bapen sle pen kup bor ka bor jong men sim ba khu jo me ni duai ko try bi men ker khu yeng ni ka ski bar ko we ni duai ko try bi e baro arteli ki seng ki brang sa wan me dalau jong men sim ko try bi e ban the ki jing ker khu the slap jong ki jing ker khu play jong me ha ka ni ka ji seng ga bang ngin yo por si bi seng bar por san si teng ru kum jo ai ko try bi e ngin yo i ko try kam ki ba phala ki jong me ki kam ba ki ban cha ha ga ni ka sni ko try bi e ki jing pen im ka ba khrau ka jong me ya ka men khot ki briu saladi hi ba me men yo ban kedup ba ban pediang ye ki ko mi la ki jong ki khun ki ba e ki jong me cha skor gi ni ki jing duai ki jong ni lai ngin ni kat ki jing ker khu ba tam ru to ai ba ki jing ai e jong try jing Jesus Christ ki jing e ba phala jong ble pa ki just lok pentingan pen singan pen chat bor yo men si ba khu to gini gini lor kat lembat ni barok ki khun ki ba e ki jong me presbytery bar kelang selaka pertai na du menta la karta amen